Don ka ktien kaba sngewtynnat bha kaba ong kumne, katba ki khun ki nang heh nang san, katba ki kmie ki kpa pat ki nang ran nang ran. Kumta ka donkam ïa ki khun ban peit ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Khublei ïa phi ki paralok ïa jong nga, ma nga nga dei u Remingson Bamon bad sa shisien pdiang sngewbha ïa phi hapoh jong kane ka channel jong ngi lyngba kane ka video kaba thymmai kaba nga wanrah ïa phi mynta ka sngi. Ka jingïathuhkhana ka long kaba lyngkot leh tangba ka jingsneng kaba khraw ngi lah ban ïoh lyngba ka jong kane ka jingïathuhkhana. La ong ba shisien ha kawei ka por don kawei ki couples kiba dang shu dep ïathoh da ka arranged marriage. Ka jingïathoh da ka jingpynbeit jong kiba ha ïing ha sem. Bad ha kawei ka janmiet katba kita ki couples ki dang ïashong ryngkat hangta, uta u shynrang u wanrah jingbam ïa kata ka kynthei. Bad hajan jong kata ka kamra kaba ki ki don, don ka tymmen kaba dei ka kmie jong une u shynrang. Bad kane ka kynthei ka ong ïa uta u shynrang, khie leit ban ai jingbam shuwa ïa i mei jong phi. Hynrei uta u shynrang pat u ong, ngim donkam ban ai jingbam ïa kata ka tymmen kaba shu thiah pang lynter, ka tymmen kaba shu pang, ka ma dep shato. Bad hamar hangta hi kata ka kynthei da ka jingdom ka la pyllum ïa kita ki tiar jong ka bad ka mih noh na kata ka ïing jong uta u shynrang sha ka ïing jong ka. Bad hadien katto katne sngi ka wan ka jingthoh ka divorce letter na kata ka kynthei ba ka kwah ban ïalait bad uta u shynrang. Bad hadien jong kane kine ki couples ki la ïakhlad noh. Bad hadien katto katne snem kane ka kynthei ka la ïalok noh shawei. Ka la don khun bad ka la ïasuk ïasaiñ bad u lok ryngkat bad ki khun jong ka. Bad bun bun snem hadien jong kane kata ka kynthei ka la tymmen. Bad ha kawei ka sngi katba ki dang leit lynti na kawei ka jaka ryngkat bad ki khun ki kti jong ka, bad ki la sangeh ha kawei ka jaka na ka bynta ban thied jingbam. Bad ha kata ka por ka ïohi ïa uwei u tymmen u khrong ha kata ka jaka. Bad ynda ka la wan hajan jong uta u tymmen ka ïohi ba u dei uta u lok uba nyngkong jong ka. Bad ka kylli ïa uta, kaei kaba pynlong ïa phi ba phin long haduh katne ka apot? Bad u ïathuh ïa ka ba ki khun ki kti jong u ki la ïeh noh ïa u bad kim treh shuh ban sumar ïa u ynda u la tymmen. Bad kane ka kynthei ka dap da ka jingsngewsynei ïa uta u lok barim jong ka. Bad ka ïathuh ïa u ba kane baroh ka dei ka bainong jong kata ka jingleh jong u hi. Ki khun jong ka ha kawei ka liang ki ïalam ïa ka sha kata ka jaka ban leit peit kai. Ka ïathuh ïa u ba kam treh ban leit, hynrei kine ki khun jong ka kim treh ban ïeh ïa ka marwei ha ïing. Bad kumta ki ïalam ïa ka ban peit kai sha kata ka jaka. Kane ruh ka lah ban jia ha ka jingim jong ngi. Ba lada ngi leh beiñ ïa la ki jong ki kmie ki kpa jong ngi, ha kawei ka sngi ki khun jong ngi ruh kin leh beiñ ïa ngi kumba ngi leh beiñ ïa ki. Hooid mynta ngim sngewthuh ïa kata ka jingkordor jong kata ka jingkhia, ka jingshon kaba kit ki kmie ki kpa jong ngi. Hynrei ha ka khyllipmat kaba don ba khot ïa phi u kpa lane kmie, ha kato ka por phin sngewthuh ka jingkhia ka jingshon. Na kata ka daw sumar ïa ki kmie ki kpa jong phi. Kumba nga ong ïa phi mynne, katba ki khun ki kti ki nang heh ki nang san, katba ki kmie ki kpa jong ngi pat ki nang ran ki nang ran. Dei na kata ka daw sumar bha, burom bha ïa la ki jong ki kmie ki kpa jong phi katba bym pat dier ka por. Sa shisien kumba nga ju ong phi man la ki por, im ïa kata ka jingim, leh ïa kata ka kam ba haba ki briew kin ïohi ïa phi kin kwah ban long kum ma phi hi. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kiwei pat ki video. Tad haduh kato ka por, U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa kiba ha ïing ha sem jong phi.